Kum ka dak ban pyrshah ïa ka jingkuman ka sorkar bad ruh ban dawa ïa la ka jong ka hok, ki nonghikai SSA na West Khasi Hills kiba hap hapoh ka lama jong ka AMSSA SDA Nongstoiñ Block mynta ka sngi ki la ïa mih ban leit tur ha khmat ka ophis jong ka District Mission Coordinator SSA hapoh West Khasi Hills. Kane ka jingleit tur ka jong ki nonghikai SSA sha katei ka ophis ka long ruh kum ka dak ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban pyllait noh mardor ïa ka tulop jong ki kaba la sahkut mynta la palat 4 bnai. Bad ki la dawa ruh ba ka sorkar ka dei ban pyllait noh ïa katei ka tulop baroh khoit. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Vice President ka AMSSA SDA Central Body, u Babu Peter Thyrniang, u la pynsngew ki jingeh ba ki nonghikai SSA ki ïakynduh namar ka jingbymlah jong ka sorkar ban siew dep noh ïa ka tulop ka jong ki. Khublei na ki para nonghikai jong kane ka district, West Khasi Hills District, ha kaba ngi la wan umlang hangne ban pynpaw ïa kata ka jingsngew ka jong ngi, ka jingsngew sngewthuh ka jong ngi, ka jingsngew diaw ka jong ngi halor kane ka jingpynslem, halor ka jingbym ai jong ka sorkar, halor ka jingïewbeiñ jong ka sorkar ïa ngi ki nonghikai. Ha kaba ngi la pynheh pynsan, ngi la pynnang pynstad ïa ki khun ki kti jong ka dong ka thaiñ, jong ka ri ka jaid bynriew bynriew. Hadien 5 bnai, 4 bnai, ban ai tang 1 bnai, 2 bnai, kata ka la dei ka pynpaw ïa ka jingïewbeiñ kaba haduh katta katta ïa ngi kum ki nonghikai. Ka sorkar ka ong, ka kren shaphang ka education policy, lane kata ka policy of education. Hynrei ka pynleit thylli ïa ngi sha ki skul, ka pynhikai, ka phah ïa ngi ban hikai hapoh skul da ka kpoh kaba thylli, ka pynshah jingïeit ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Namar kata ka daw hangne ngi don bad ngi pynsngew lyngba ki media ba ka sorkar kan sngewbha ban ïarap ïa ngi ban pynlait noh ïa kane ka tulop kaba 4 bnai, ym tang 1 bnai, hynrei baroh 4 bnai haduh 5 bnai kumba ka la ïaid mynta.